Sa shisien ki para bad ki bangeit kiba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei bad ngi ainguh ïa U Blei. U Blei u leh bha ïa ngi. Me long kumne, phi long kumne, da ka jingïeit ka jingisynei ka jong U Trai. Ki khun kiba theh mynsiem ka jong U Blei, ngin ai sha U Blei ka burom. Ka burom ka dei ka jong U Blei. Ngin ai sha U Blei ka jingnguh, namar ka dei ka jong U Blei. Kane ka por, ka por ba ngin ïa duwai na ka bynta ki longïing, ki longsem ki jong phi ha kane ka por. Kaba ngi i kine ki sngi bad kine ki ïa kiba mynta, ki longïing ki bym don shuh kajuh ka jingmut, ki longïing ki bym don shuh kajuh ka jingïeit. Ngin ïa buh jingduwai na bynta ki longïing jong phi ha kane ka por ba mynta. Shuwa kaba ngin ïa duwai, nga ai khublei ïa phi baroh ki paramarjan bad ki paralok, uwei pa uwei jong kane ka por kaba kynta, ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Trai jong ngi ba u long U Jisu Khrist. Shuwa kaba ngin ïa duwai na ka bynta ki longïing ka jong phi, to ngin ïa shahshkor ban sngap lyngkot ïa ka ktien ka jong U Blei. Kata ka phi lah ban lap ka shithi u Paul Apostol sha ki nong Philippi, 2 lynnong, dkhot kaba 2. Ktien jong U Blei ka ong kumne: To phin pyndap noh ïa ka jingkmen ka jong nga, ba phin long kajuh ka jingmut bad kajuh ka jingïeit, kiba shi mynsiem hi ki ïadei jingmut. Kane ka ktien jong U Blei ka kren ïa ngi ba ngin long kita ki briew, ba phin long kum ki briew kiba ring mynsiem, kiba tan mynsiem. To ai ba ka longïing ka jong ngi, to ai ba ka longïing ka jong phi, ba kan long u kpa bad ka kmie bad ki khun, shi ïing shi sem. To ngin ïa long, to phin ïa long kajuh ka jingmut, kajuh ka jingsngewthuh, kajuh kata ka long kaba, kata ka jingmut. Haba don kajuh ka jingmut, haba don kajuh kata ka jingsngewthuh, ka don ka jingkmen, ka don ka jingsuk. Kata ka dei kaba kongsan tam ïa ka longïing. Kata ka dei kaba donkam eh ïa ki longïing. Kata ka dei ha khmat eh ïa ki longïing ha kane ki sngi, ha kane ki por kaba kynta, kaba ngi im ha kane ka sla khyndew pyrthei. Ktien ka jong U Blei ka ong ïa ngi ba ngin ïoh ruh kawei kajuh ka jingïeit, ba ngin ïoh kajuh kata ka jingïeit, tang kawei ka jingïeit, ka jingïeit kaba khlem arsap, ka jingïeit kaba khlem tharai sniew, ka jingïeit kaba bym ñiew shiliang khmat, ka jingïeit ai ba kan teh kan khum ïa ngi shi ïing shi sem. U kpa ïa ka lok, ka lok ïa la u kpa, ki khun ïa la ka kmie ïa la u kpa, ban dap. To ngin long shisha kita ki briew ban pynneh, ban bat skhem, ban long kajuh ka jingïeit, kajuh ka jingïeit. Haba don kajuh ka jingïeit, phi sngew riewspah. Namar balei? Kaba dap hi da ka jingkmen kaba shlei ha ka dohnud ka jong nga la ka jong phi. Ktien ka jong U Blei kaba ong, kiba shi mynsiem hi ki ïadei jingmut. To ngin ïoh kata kawei kaban don, kata kaban long shi mynsiem ha U Trai. Shi mynsiem ha U Trai. Ryngkat ki para ki bangeit kiba ïeit, uwei pa uwei, para bangeit, ba ngin ïa long shi mynsiem ha U Trai. Shi mynsiem kaba ngi don ha U Trai, ha U Blei ngi snoh. Lada ngi ïoh shi mynsiem hi, lada ngi don shi mynsiem, phi tip ne em, ka jingmut jingpyrkhat ruh ka long tang kawei, kaba ïa sngewthuh jingmut. Haba don ka jingsngewthuh jingmut, kam don kata ka jingïapait ka jingïapra. Haba don kata ka jingsngewthuh jingmut, kim don re ki jingeh. Haba don ki jingeh, ki jingeh, ki jingïapait, ki jingïapra, kin ym don ha ka longïing ka longsem. Dap beit tang da ka jingkmen, dap beit tang da ka jingsuk. Ka pyndap ïa ka dohnud ka jong phi, ka pyndap ïa ka dohnud jong ngi ka long ka shlei tang da kata ka jingrwai ban ainguh ïa U Trai, ka jingrwai sngewnguh ïa U Blei, o ka jingrwai ïaroh ïa U Trai. Kine ka jingïasyllok ïa ba lyngkot ha kane ka por kaba kynta. To ngin ïa duwai na ka bynta ki longïing ki jong phi ha kane ka por kaba kynta. Ha kano kano ka jaka ka phi don, phi lah ban ïashim bynta lang bad nga ba ngin ïa pyndem lang, ba ngin ïa buh ha jingïaduwai lang. To ngin ïa duwai. Haleluya, haleluya, Trai. Blei, nga duwai jong kane ka por kaba kynta na ka bynta ki longïing ki longsem jong ki hynmen ki para bad ki paralok parajor, ki para bad ki bangeit kiba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ko Pa ba ïeit jong nga, A Blei jong nga ko Trai. Ko Blei, nga duwai me sngewbha lem ko Pa. Ïarap lem ko Blei ïa u longkpa bad ki longkmie bad ki khun ki kti baroh. Trai, ïarap lem A Blei ba kin ïa don ko Trai kata kaban long kajuh A Blei, kata ka jingïasngewthuh, kajuh ba kata ka jingmut ko Pa, kajuh kata ka jingshemphang A Blei ba ïeit. Men bat skhem ko Pa ha kata ka jingmut ko Blei ba ïeit. Pynlong kata ka longïing A Blei kaba kin ïoh ko Trai kata kawei kata ka jingïeit A Jisu ba ïeit jong nga. Ka jingïeit kaba khlem arsap ko Trai, ka jingïeit kaba khlem tharai sniew, ka jingïeit kaba ym ñiew shiliang khmat ko Trai. Ïarap lem ïa ki A Blei kin nang ban bat skhem ïa kane ka jingïeit ko Trai. Isynei lem ban ïoh ko Blei ba ïeit kata ko Pa ba kordor ko Blei ban long shi mynsiem ko Trai. A Blei ba ngin shem A Blei kata kaba shisha ïa ngi ko Pa. Ïa kaba ngin nang long shisha ko Pa, kita kiban don A Blei shi mynsiem ha me U Trai, ngin snoh A Blei ïa kaba kin long ko Trai, kaban don A Blei kata ka jingïadei jingmut. A Blei, ha kane ka por kaba kynta nga duwai na ka bynta ki longïing ki longsem ko Pa ba ïeit, kiba pait kiba ïapra ko Trai, naduh mynta kin ym don shuh ka jingïapait ka jingïapra ko Trai. Men teh song A Blei ki longïing ko Pa ba ïeit, ba kin dap A Trai Jisu da kata kajuh ka jingmut, ba kin dap A Blei da kata ka dang ban ka jingïeit ko Trai Jisu ba ïeit, ba kin long A Blei kaba kin don ko Trai kaba shi mynsiem ïa me U Trai, ba kin ïa long ko Blei kajuh ka jingmut. Kyrkhu ïa ki longïing ko Pa, kyrkhu ïa ki longkpa, kyrkhu ïa ki longkmie, kyrkhu Trai khun samla, kyrkhu ïa khun kti jong ngi baroh A Blei jong nga. Trai, shim ka por kaba dang sah nga aiti ha me, ka nam ka burom nga ai sha me A Blei. Ngi duwai ngi pan kyrteng Jisu. Amen. Amen. U Trai un ban kyrkhu ïa phi. Na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.